Hatu balay kumni. Kani kalong ka jingkren ya kabanga kwa ban kren. Hapdeng jong pi hakan ka por ka mentah. Ngai ku balay fi ki bi ki baton ki jonga wei pi wei ki bi ki jong tra jisu. Ngai ku balay fi ka teng jong Jesus Christ. But nganget bagan ka kubor hakan ka por ka mentah. Kanda ai bor ya fi kanda pensutu shishu ya fi. Bat kan ai men sim ya fi. Yang sobha fi wei baru ru hakan ka channel jong ka Podnet Gospel Media Ministries. Plain kerkhui fi ini poin no asya kektien ke jong blay hakan ka por ka mentah. Pat ka bentai ka banga kwa ban kren hakan ka por ka dei na ka kam ki apostle kini ka lenong ka ba khat ar ka ba ongkum ni. Ti hamar kata ka por u Herod sim ula say lagi kti ban penjenjar ya ki bana ka balang. Baru ula penyap yau Jacob uparau Yohanes da ka white lam. Bada bau lo i bakal pensobhai ki jiu la thau ban kem sayo Petros ru. Ti kalau dei ka sngi kupu ba klem thiat. Badaba ula kem ya ula set ya haying bendi. Ba ula IT hakan rengut ki sipai ban apirai uda mut andalala kanyam ke jinglat ban penmi hau pat ba. Namar kata lapen sa Petros hakaying bendi. Henry lapen long jing dua Bishurham da balang blay naga benta jong Balay nga shim ya kadai ka benta. Namar hakani ka bentang kidon artuli ki jingjia ya ka ba ka jing apher ka jong ka long ka mi bat ka set ngi. Balay nga ong gumta ka daw ka long pi hang ni ka heading hang ni ka ong lapen yap no yaw Jacob bat la set bendi yaw Petros. Haba vi pej agani ka bentangi boro arngot kini kidei ki shakri ki jong try kidei ki apostle ki jong Jesus Christ bargi hang ni ba yakini ublay am shimlale ammar kumjo ublay shimla thau da ka ju ka jing thau ne ban le da ka ju ka jing le ne ban pni ya ka ju ka jing pni khamat jong hang ni ba ka wei ka long da kum wei ka wei ka long da kum wei kumno habang ipet ang ningi bayo Jacob ushakri jong try la penyap no da Herod la IT no ya ushaka jingyap bala penyap ya ka Bible ka ong hang ni da ka white lam ti kata ka dei ka ba la ja ya ka GM ka jong Jacob Henry hangani ka ju ka bentahi ngi bayo Petros pala set bendi da ka ju ya ka jingthmu ban penyap ya Henry ngi larangi puli ngene record ban riu ter ngi hang ni ba Petros ulat na kataka ying bendi bat kumju ulalat na kataka jing tmusneu ka jong Herod bat ulalat na kataka jingyap na kataka white lam pag jing kli kalong balay bau blay wa ailat ni balay bau sya bau Jacob unyap balay bau sya apat bau Petros unlat im kata ka jingkeli hagani ka sngi mamta balay bo blay umle markum jo namar kini kidi shakri ke jong Jesus Christ pitarai ba Jacob uklem duai ban yo alat im henry uklem lat ublay usya haka kti ke jong Herod ban yap haka white lam ke jong kat bo Petros pan ni ngi baka balang kala duai bat kumta kala jaga kamba ba ulalat im ulalat no nagata ka jing syate syak home bat nagata ka jing yap ka ba ap hakmat jong Tinita ko abad ang ifi ka sngi ka bamenta ublay jongi uday ublay ubapenyat yagi aka baro daga jing stahat ka jong Tinita habang ipuli ka ktin ka jong blay ka por nakagitap jong Daniel ngi ihang ni yaga ni gaway ka jinglong ka jong blay. Daniel lenong ka ba ar ka ni ka ba arpo ka ong u Daniel ulay tu bulong long bala kerku ya ka kerteng ublay halakerta. Namar ka jing stat pat ka bor ki long ki jong Bat upen kelam yigi por bat ki ayom upen du yigi sim bat utung yigi sim ai ke jing start yigi bastat bat ke jing tip ya ki badan jing champang upen pau yigi ki bajiliu bat ki bari utip don ayu ha ke jing dum bat ke jing shai ke shongsa lem bat ngangu ya me banganyaro ya me a me ublay ki kpa jonga ubala ai hanga ya ka jing start bat ka bor bat ula pentip hanga minta ya ka ba ngilapan na me namar mela pentip hangi ya ka ni ka kam usim ngi ihang ni ba u Daniel u ai ngu yu blay
Namar ublay uba u Daniel ushakri, but une ublay uba nginging ude ujo. Une ublay udon ya ka jing start, but ya ka bor. Udon ya ka jing start, but ka bor, but ka jing start, but ka bor ka day ka jang u. But ka Bible ka ong hang ni day ma u uba pen kalay ki por, but iki ayom day ma u uba pendu iki siem, batung iki siem, uba ay ka jing start, iki ba start, but ka jing tip, but ka jing shampang ru ki don bat u. Upan pau ki bajlia ki bari utip dan iu ka jingdum bat ka jing shai ka shong sa ha u ni yang ni ba how blay kam nan ka no ka bari how blay kam nan ka no ka ta ka balengo ha u namar ula tip ba de ma u ba sun shar de ma u ba penlong ki ayom ki por baro bat ha ka jing start ka jong blay ki ai baro ki trai kam lang na ka menta ka jing bha tading ta habang ngapuli ka ni ka tien ka jong blay ka ni ka por ka ba menta ni ihang ni bakadon ka jinga per ka ba crowd do kata ya way la IT no ban yap but ya way pat la plat no na kata ka jingyap tading tanga kwa aban ong ifia ka ni ka singi ka ba menta ublay jongi jule kumju ya baro tading ta haba phi le chigi je seng jongi jingpen kia pila ban i don ki way ki bi yok kia henry pi pat fi klem yok kia don ki way ki bi yok mat ki kamba henry pi klem yok mat ya ka kamba dan ki way ki be yok ta o men sim ko re hab pi le se utrai o klem ta ya pi ta ding ta kwa ban ong fi ni ka por ka menta wat nom sngo per haba POE ya gini ki aka baro le se fi shakri bahayu blay ndre ka jing ka ban ya pi ki jing le ka ban ya pi ki jing pang ki jing stom ka ban ya ka jing im ka jong pi but ta ka ta fi du ru wat ki ba it ki ba thon ki jong pi bat kumta ka pelong ya piru ban keli le se ya ka jing keli balay ba ublay usya ya gini ki aka baro na ka benta jonga raya kwa ban ong ipi ka ni ka sngi ka ba menta balada ki apostol ki keli ka ni ka por balay ba ublay usya ngai kinum dan jubab henry ki klem keli namar ki shakri ya ublay kata ka jingim bat ka jingyap kam dan jingmut ya ki ka namar wa balay ki imbet na ka benta utray lada ki yap ru ka biang lada ki imru ka biang ladau kim jaga kamba ru mlelei lada jaru aingu utrai badeng ta ki klem im namar ka kamba ki klem im na menta ki kam ki bapla ki klem im na ka benta ka jingmentoy yaladi ki im na ka benta ka jingmentoy ka jong trai tadeng ta yau jacob lada udai ban yap ru uha ban yap haka watlam la IT haka kti ka jong herod henry habo blay uman ban pelat yu petros yaro yu try ulat daga kamba naga taga jaka henry ki apostol ki klem artatin banong balay bo blay ule shiliang kamat kumni balay bo blay upniap ne ailat bau jacob unyap balay bo blay ailat ya u petros ban im kata kam de haka fokus kata kam de ka bah kamat jong kini ki briu ki be shakri yu try haka ni ka por ka bamenta ya ki ban im si sha kalong na ka bentau chris bat la dak yap ru ka de ching mentoy kum baong u apostol paul tading ta kwa ban ong ifi ka ni ka ski ka bamenta la fila duai pi ba kam dan ka jubab wanom thang yu blay wanom artatin ya u wanom kli jingkli u resdang ban aingu banga pidon yau tau blay bala kumba u daniel u duai kumba u daniel u aingu kumba u daniel u pen snow ai ba pir pen snow ya kitiki jo kiktin pen snow ya ka ka ba pidon ka download ka jong fi ya ka jing artatin ya ka jing thnum ya kitiki jing ujor henry ban aingu yau try ong ini kintin long bala kerku ya ka kertengu blay hala kerta namar ka jing start bar ka bor ki long ki jong u tading ta long bala kerku ya ka kertengu tra ai bet ya ka jingaro kerku yau blay mlabro long bala kerku haki por baro ong ka ktin ka jong blay haka jaka ba fi nong balay kumni balay ja kumni re ong try nga aingu ba nga don ye meu blay bo kraw nga don ye meu blay bala nga don ye meu blay bo start nga don ye meu blay bo champang nga don ye meu blay bo eat nga don ye meu blay shisha uba tiplut iki aka baro uba don ye ka bor ban pinhiar ban pinki uba don ye ka bor ban le aka baro bat kam don ke aka ro ka bakka hame kam don ke aka ro ka taken ka bari hame namar ba me malai ilupa ya ka bakut nado ka basdang bat mela penyat yau brio haka lenti ke jong me ban pen poi be shaka jing tmu ke jong me ya ki aka baro tading ta ka ni ka sngi ko aben aimen sim ya pi
Ring ta fi shakri utrai shakri bet. Ha fi money utrai money bet. Mlai ke baro. Kamat ja kum no ke GM ke jong fi. Andrai em ban aingu bet utrai. Tangane ka way haba fi dang em na ka mentau utrai. Haba fi dang em na ka mentau ke jing mentoi ke hima ke jong blai. Em ba fin le na ka mentau utrai. Wan nom pelut kaya ke por ke jong fi. Shani shatai banshu pelut kaya ke tigi ha kita gi ki bam long pu. Na ke tigi ki balong le no Andrai em nakabenta utrai man lakasngi. Pi yang ne kumbangala ong ipi. Bade ublay siya ubale ikini ki baro but nga puli ya kani ka por na kaktin ka jong ublay na kikam ki apostol hi kani ka lanong ka ba khat nyo ru ka ong kum ni nga stunat ban puli kani ka khot ka ba arsan ter ka ong kum ni lem ni ju shakri u da kakti breu kumba u da kerdu ru haba uhi u a ha ki baro ya ka jingem but ya ka mensim but ki baro ru ula tauru ya kawai ka snam na ukinja benriu baro ya ka ban shong halor ka kendo baro haba ula pentikna igi ayom balabu bat igi pot ki jaka shong jongki ya ka ban wat knang yu ble yo le si kumno re kinda yo tare na din jong u bon shem yu la ulong jigai na uwei pa uwei nangi namar hau ngi em bat ngi ki bat ngi long de pi think jong blay kong de blay bo gi put de blay bo gi ayom de blay bo te yo breu ba de ma u ba ya ka jingem ba ya ka minsim ba gi baro ro de ta kum ki jing thao ke ga bo nong thao le ke ga bo open yat u tip kamba ma u yangi ba ga de ta ni shu ai ngu be utrai ki baro pas dang ban ai ngu be utrai ki baro mangatip utrai jungi de utrai jongki kamba lada kam ja menta kamba wanum artatin lada kam ja menta wanum paidin na ka banong tangan ni shakri bi utrai na mar ngatip utrai udan man le ki babha na ka menta ka jing em ka jong fi tading tala fim yo kia menta mlele ndai fin sa yo kia lada fim ja kamba menta ndai kan sa ja ka kamba nam ta ka jing em ka jong fi lada ula le ki we wan le ru pi tading ta ublay jungi uday ublay ubam jule siliang khmat ule iki baro ha ka por ga jungu daga jing start ga jungu de ga ibangi de ban le ka long tang ban mani tang ban yaro tang ban ker khui ka kerteng ga jungu bat ya ka bangin pen crowd ya u kan ban mani u bat ban eat ya u ko ma u eat yang ngi kwa ban duai ha ni ka por na ka ban ta jong fi try ni ka por nga aingu e me ko pai ni ka por ka ba kodor ya ka banga yo ban kren ni ka ktien ka ba em ka ba don bor ka jong me try nga aingu ma de play ba start ma de play ko konat ba tiplut na dong shadong ba iglo na dong shadong dan ke ki bari ame ko try na mar me iglo pai ka ba kut na do ba sedang ba me penya ngi ko try ta ka lenti ka jong me ko try teng teng ni ha ban ya na ki khoro kharam teng teng na ka kti teng teng ha ban ya lam ba ki teng teng ha ban ya lam ba ka ding teng teng ha ban ya na ki jaka gi ba and right trying it tip me poyangi shagata ken ke jing tmu ge jong me but ka bible ka kren ye kata ya ka ka ba me mela tmu ablay mdan u bala ban pensang ye ge jing tmu ge jong me na mar ki plan ge jong me ki jing tmu ge jong me ki jing mut ge jong me ki long be ki ba bha na ka menta jongi i we pi we Thank you, Jesus. Ay ngo try ni ka por ni snow ni ka kubor ho ya blame nang ay boringi ya ka bangin chu shakri bi ame ombangin kali jinkali ya me ko try ki baro ki be jaga ji im jungi re tang ban shu ay ngo bet bangi don ya me blay bo start wo shempang bo don ya ka bor ban le ki kamba try nga duay nga ku ki breu ki jong me try baginom arta tien ya ka bor ga jong me thank you snow kumba memem don ablay re abe ki net ba meme don ka bible ka ong ya ta klem ka jinget mla ben so bhayo blay but I ba kita ken kibawat you kin nget bo blay dan hallelujah but me I nong ya kita ken kibawat ya me try shisha blay I kin nget ba me don blay me I nong ya kita kibawat ya me try na tip men ker ku ya ka por ya barolang ki basnap ya ka ku bor finang yo men sim pan shakri shu yo Jesus Christ ha ka kerteng u Jesus ngidwai amen but amen try nong ai bor pi unang ker ku fi shisha unang le ki kamba ka chim jong fi Imbet ban shakri utrai. Yero itrai. Amen.